Heroi try. Thì ini kapur ha kapan kong ngasngongo you play you long play ba kraw hadu kata-kata uri sumar yang yangi baru arngot ma mingidan ne kapur ta ba ngangat you play uri sumar kumju na ka benta jong piru you web e baro ki ba yo ban pet lembaga ne ka video ha ka ne kapur ta tiga priang subha ye pi web e baro ki ba ju ban pet ban snap e ki kubor ga tian go jong play ki ba ngi ju pen mi baro bon lembaga ne ka YouTube channel juga GSM thì tiếng số 2 pi baro akan kapor ta de ka kerteng ka batiang tam ko jong tra jong Jesus Christ te ini kapor ngaring kat bat I pastor ngi dan lah akan kapor ka bamanta bengin yo ai ka benekran ya ka wei ka topik ka ba ju jia ya ki ba bot mbak ki men sim ma ka dar hakini ki singi ka bamanta thì kata ka topik ka bang kwa benekran ni kapor menta ka long sepang ka jing bom yo thia thì hakini kapor ka matang ako apan keli na pastor ba pastor yo ban pan syahib dan jonga bat kum jawab dan jong PWP barok ki ben yo ban pe ye ka video ti ka jingkeli ka bang ako apan keli ni pastor kolong ba balei mo hakini kisi ba manta sibun ba ki men sem ki ba kodor lagi long kilong kemi kilong kpa ki samla wat hatu ki hap ki bare do kim ju yo thia men miet baru si meeting teng tu ki rumah ki rumah lani ki siap ting lani ki ngam sibun ki ki ba ki kapenlong ki ba ki melak ban yo thia baru si met tinggal ko ban clean ai pastor balik pastor mo nak ai ka dau ba ka dau ka ba penlong mo ye ki ba bun ba ki briu ha ki ni ki si ba menta kim ju yo thia men met ki ut bal ki ut ki bat kum ju ro ma sibun ki ba phone ki ba pa SMS shingi man pa duai kan ni ka dau ka ba bun ba ki briu ki ju pa duai ba kim yo thia men met thì ko am klini pastor I pastor yo ban pensai ma ki dau ki ba penlong ba nam pen yo thia ki briu Kita gadi gejung sisa keba kong iba dari kurim jangan ila pedi gada gani gadi gejung sisa keba kraw babon sisa ki brio ha gadi gisngi keba mentamo keba kadai gada gejung kali jubi bakim ju don gada gejung yotia ti kiba kali yang ngiro kiba bon gumta ti kata gejung kali gejung piro kadai keba ngin yo banekran menta gejing bom yotia ngan jubab ya ka ke ba iladap keren mo ka dau jong ki ba bon ba ki bri ki myo thia shibo man miet aba ki thia ki myo thia ba lani kum ta ter don ka pon ba kim da yo thia ro ban shai ro don teng ki betu ki ba yo thia tang si pang ar pang si kenta adien ba ki no nang tu bad adien kata adalah ki kawan ke jung shifting nei kawan gejip teng bunjak ki jing pen snow kenya gejing geje ki bri ki ba ki mom yotia ti ka daw ko bangan peding pi ngadon santli ki points kilane ki daw ko ba ngan pedi pi balei bo breu lane ka breu ki yotia ka daw ba ka ban ningkong ba ki breu ki yotia kade ka ban ningkong ka de na mar ba ki chngai no blei ningkong u breu lane ka breu lane ki chngai ki pet chngai no blei ken ka baning kong kade ke jing bom don jing suk lada kila pet no blay lada kila kenria no blay ka bami nang ta kade ke jing bom don jing suk I kuma ubri usuk ukmen lene ki kemen tin rei padi na shatrai na shapok ga donot padi kim don jing suk kadau ba ki bom yo thia kalong lada ki pet jangai no blay kabut lada klem blay ken kebut ada ki pet no blay ki klet no banduai ki klet no banwan show blay kadi katakan ka ling ka pisa ban ba blay sobha yo u leni ka brio ta ka daw ka penlong yo u bakim nam yo thia kata kadi ka daw ka baningkong ba balai bakim yo thia ka daw ka long namar balai ba ki pet changai no blay bat ka ba ki long klem u blay nang ta ka ba ar ka bangan pedi hai ka go por ka long ka daw balai ba ki brio ki klem yo thia kata ka dei ka wei ka banga kwa ban pi ka jing bom yo thia ka dei na mar balei be ki brio ki klem la IT ho blei so ban thia bi na mar ba ting ki brio kum tu ki thia la ka thia kum ki masi ki blang ki klem la da IT ho blei ki klem duai mo
dan ki klem duai ki klem ong try nga IT no hame ya gane ka min aga bangatia kita ki mesim man ki wan be ting ting ki wan yele kai perman bat utu briu le de briu haba ki tia bat be ki nang yo tia kita ki mesim man ki lawan ban pen kendit tia ting ting ki wan ban walam bi jing pos new ki ba ken sharu ting ting kat ba ki dal yo tia hi sipang siteng miet kum tu ke la pos new ke jing pos new ke ba ken sha ke ba ngoma ke ba sku trim bi ting ting hang tu ki ken dit no bat ki ngoma ye ke de jing pos new kim yo tia shu ta piwat ye ke daw ka long ba ki klem la IT ho try dan ki klem IT ye ke jing tia ju ki ho play kata ka de ke daw ba ki mesti maman ki slor ban wan ban le kai ban lusha ye ke jing em ke jong ulan ni ke jong kabriu tigi don kampalat bangin IT yele de show try kata ga di ka daw ka ba ar ka bangat pen i la da piklem IT show blay penom yotia na bar ke ben semba man kin wan ban lusha ye fi ha ke jing tia nang ta sa ka ba lai ka bangan pen i pi ka daw ke jing bom yotia ka di gani la da piklem pen khut yele di ke swap pin tia piklem pen khut yele diam kitu ki spirit kitu ki baman kin wan yele ka lai fi ondala tia namar balay bang ong kumta namar ba subu baro siski la ya la yeng la tre la kta le kendo bunjat ki parla ki ba bunjat la kren bunjat ki jak tien la bam ki jing bam ki ba bunjat ru ti subu pin tia la tia utu mun sim boman ha gede ka miet unwan utu hi un yeng kala ka bomut bang ngi don kam shwa ban tia ngi haban pen khoj yele di ti pen khoj kum nuru ngi haban pen khoj de ka bangi wan show try yong try jisu map yanga yuti ki jing kren ki jing le ke chunga da kum ni de kum tai ne tingi wan hau try ngi pan map no ye ka tangi pen khoj no yele di ha bangi pen khoj no yele di ha bangi tia ka palei ka khoj ka men sim em ngi tia ngi yo tia bagi pos new pen mat ni ki ek ki ba ken jabeneng ki ba ken jamen sim ti ka walam ke jing kemen na batia ladang itiak la katia klem da pen khu ye li ti kalong kum ta ken ka walam ke jing bom yo tia kaling a ka pisa teng teng mo da pai chane ro em da pai cha tai ro em da belup ro em da lendang ro em ting teng ke jenjar ne ling a pisa ka mesin pila ki ngi nget bangi mat ye kata kalong kum ta ne ngaken mau ko por ka bang empat kala bamut menchua lada ngin ngim tip chanu ye kata ke jing IT show try kata ke jing pen khu ye kata ke jing penrit show bling le tip chanu ye kata vi tia la ka tia oh men mit jenjar ling a pisa ting teng pos new kan sha ye ka ksut ke khri be sa ka masi be sa ka muj be sa ka balang kum ta ter na mar bali i klem la pen khu ti ting teng baro sis ngi ngela ele ki ek ki kam ki bom dei kat kom ko man ke jung bli kata ka de ka daw ka balai ka bang kwa ban jubam ke de ke jing kali ke jumpi bat kadau ke bala ke besau luang kadau ke besau ke bangan peni pi ya kadau ke jing bom yo tia jung ki briu ke de kani ke jing bom map lada pidon ni ke de ke sim am dalile fi nam yo tia si sha men mit kadau ke jing bom yo tia ke de kadau dada pi nam don ke jing map ngan peni pi ke don arteli ke jing map mo ke jing map ya ladi ke jing map ikiwe Shibu menta wat yela diru pile kanu kuno ke jing bakala men sngi kum tu ne barok si sngi pile kanu kuno pila tip ba pila bakala ting re pila la piklem map no ba piklem klet no ye tu yam katu kan tre kalai pi ne nam ka tre kala la piklem map yela diru la piklem pan map no bleiro bat la piklem map yo parlok la ne ka parlok chibu menta uparlok chipi le ka parlok chipi ka kum kren bakala kum le bakala ye fi ne lada pi mongsa pi ken mongsa ken ye ko tu ke jing le bakala jung utu parlok pi tia la tia de jing bom khoj ke ben sim nam chibit pi pos new kala ke jing ele thma maru tu burio pi boy sngup man ba ki wan ki kata ke jing pos new ke bom sngup tenat mar balai pi kitu ki men sim ki wan kala ti ke julong kum da chibu menta pi pim don jing map ya no ri no kum tu em kawan man ke jing sngu du kha men sim ye le de ne kawan ke jing tukha men sim yele di kata ka de ke jing sha ko ki parlok ma si don na pleng jing pi ro pi long kom ta pi map you know what yele di le ni ki parlok jing pi ya kata ke jing bakla pi ken mau sa shwa ban tia
pikan mau biang ya kata ka kabala dep jam ne miski habala dep yang map ang tu pikan mau chua man tiak pikan mau biang ya katu kan tre kala biang baru setan pilong ko ba pi invite yo setan bo unwan bi ti kata ka de ka we ka daw ka ba sound kan ke jing ba yo tiak chiki brio but aga jing study ke jing pet ke jing yo i ka bangi pet de ktian jo try but aga bangi pet ka ba kan jam sim yo i ka ni aga brio la da kidon ke te ke jing ba map em kenam yo tia kaling a ka pisa ka sim oh jen jangar ba da tia ta ga de ka daw ka ba sound mo la da ngim don ni ga de ke jing map ngi nam yo tia nang ta ka ba san ka bangan pen i fi ga ne ko pori ngan jubab ni ke jing kali ke jing pi ka daw san ka ba san ka de ka ni lada pitharais niu pinam yo atia Kade. the pitharais niu shubu mo shubu ki bala don lok don kun don kti ne pitharais niu yo ulok shubu ulok udan ha ko bi gejaka dan kalau kon ha ko bi gejaka halaki jing trei pitharais niu pidatia pinam yo atia di nam Kade. shubu ki kimi ki kparu ki don ki kun ki don ha ki jing pulie puti ki kun teng pi haying pi mudur ni ka kong deng kale ayu ka kong na kale ayu ba ule ayu pi da mudur gum tayam pi nom yo atia re nam kata ka ni ge shisha la pi don ni ka jing tharai pi nom yo atia bat ka we ka ktien ka ni ka mesim ke jing tharai am ka bible ka ong ba ka long kum ba pi pli jing khang yu setan bi ta pi don ni ka mesim ke jing tharai am long we ong setan wan hang ni ngadon kam ni me kalong ko mangi pli jing khang la ni ni ailat yung sultan bonwan bi tikiniki santeli ke bangan pen i fi ke de pot fi kelima de balai ki bri ke myo thia haba ki thia men met teng wat men singiro ngakan mau ko iba ko wi ke por don wi long ke bi wan pha dwai hang ni shi banai klam yo thia met bat singiro da pe ke bri ko la chutar khong don ni shu la chutar khong klam yo thia met bat singi ong chu pe lot e ke san klam yo thia hadien kawan arsien hakaba laisin ke doang bali terai kan ke kong ngambil tiak beli pen reveal pen pau yang ngai kini kitau bat nga supuli ye i ta i kong ha ke pot badi ong barok karek ki deilot bat ong kala ke bemut mentas dang ban sim senjam ke betmai pedeng uterai bat ko ong daduk ke de mit ke yo tiak bat haduk mentang nga juye kenu de ke kong ke sengat ke pelung Amen ya Rab. ta ke de ke jung si sapi tikini ki santeli ki dau ki ba ki priu kem yo tiak Ti kulish bun pastor ke jing pensya jong pima ka daw yo ubrio len di ka brio ke bam yo thia kalong ini ki daw ke bai pastor le yo ban pensya habdeng jong nga habdeng jong pi we pe baro ngenget yo pi la syai kembang ngaru ngala yo jing mut mai ga e ka bai pastor yo ban pensya habdeng jong ati syo pangen yo ban kli sa ka we ke jing kli tinge ko ban ye tu ro kum jo ma kendiat sapang la di ke e ka bang amat nga experience haga ji om jong ngaru mensya kapur kabangam pat siya mi utray nga long tikum katuka long tikum baga tuka tian chom le ka bakran ma kita probab mo ubrio ubom dan jing kang ulong kum ka konro ka balatua ubom dan jing ker e rum tinga kan mau ila di ro menswa ka por bangam pat siya mi utray barabor mo ki je tu kana hadu mentaru jang imei banga menswa na do dangret nga suki rumah bet man ka por steng mit tu ngalayat rumah ke khmat nga ki khmat jonga ki khap rep ma henry pada ki kijat jong ki ya ki pli be jingka ngami sabar ngaju rumah bet kum tan mar bale mangampat tip yo utrai manang taru kum ju ngaju po osni rumah bet banga longa po osni rumah bet habanga rung syapo krem ngala henry ban mi ngamla sulang a pisa kam siam ndalaki tu laki pang bet tendang la yo ki na ga bayu tiap pada ngala siap te ngala ki set ngala ki stom bet kumta bet man kapon ngaju po osni rumah nang ta kumju ngaju po osni ur bangayat marwe lenti hana bawan kirius niu ki wan be yanga dalaki kumtu ngam yo tiasu lawan no kam siam juga jing siap ting kumta bet man kapor Henry ke ka bangalap nga siya mentaha ka banga sekrio utrai bede ngong pleng mensua namar bangam juduai syaban tia ngam juduai ngalong ke bangam don yo jisu mdon jingker ro ka banga tia takada ngopo si rumah ngale rumah kawan sagajing pang kawan sagajing syapting namar ke ka daw kalong banga klam don yo jisu Henry nadu ka banga pediang yo jisu min miet mar badam hagajing tia dala adab dual ada pulia bible dala tia man badam jing tia ngala yo tia abad baro simet ngam yo sngo hadu ada ki men step
kata ka di ka jing per hakapor ka bangang pat syam utrai bat manta bangal asyam utrai tenge yoli si don nap ding jang piru ki balong ko manga ki ba pos ni rumah kum kita ge jing pos ni mo ka penlong e pi pen syap ding pen pang e pi pen stom e pi ma cái cái bang qua bắt ông pi cái lòng mà phai sầu trai bà pi pedang nhau jisu pi wat shua yo trai pi duai yo trai pi khot yo trai cái present jong blay kan care kan kai pi yo thia suk ti kini cái lòng ka ba kini cái lòng ka bang qua ban ye thua ban share pi mai ka bang amat nga experience ha ka gm jonga ti kini ka por ka qua ban kili biang sa ka wei ka jing kili nam ta jing pastor cái cái jing mi ma pastor kini ki bre ki bom yo thia ki long kum no mo la da ki myo thia ha ka gm chiki mo ke e ka ba ka jing kta ye ki la long ka met la ne ka men siam ke e ka jing kta ye ki la da ki myo thia Kadai ka ta ga ba pi ke lima. Ko bang la ong ai fi ka daw ke jing mom yo tia ngabro ong pi ke ka daw ke jing mom yo tia ke ti santali. Tin rei pi ke lima ta ka e ka ba mi na ke jing mom yo tia dei. Tin la ong ai fi ta i long kimi i ba wan ha ka jing duan ke jong e. Kadur ke jong i tangga dur ke bana shabar pi i kala chen lupa ke jing thang yong ke jing i terkhong ha ka met ke jong i. Riga mang kwa manong kam shai lai teli ki dao pi la da myo thia em ki mi ki ni ti ka wei ka de ke jing ling a u briu bom yo thia la ni ka briu ko bom yo thia kat no ke jing la phin tip subu kala de ka por man thia ha bau thia yo thia bro simit ka jing ling a ka jing pisa tem la teng teng ha bau ling a sedang ban le klumar kadai sedang ban le klumar da kum ni da kum tai ti uperiu sisa kadai kata kecing keli ke bakarau lada pimdon kecing yo tia pisang ban ling a pisa kamsim teng teng pikeli jingkeli wat yele diru baleng am yo tia teng teng pisngu dom pisngu shrai teng teng bari kita biar tia lang rus ngudom de pipe kita la ho ho la sungkor kruk kruk krak krak tere yele di tia rendang ro em nak pelup ro em nak kenriang ro em penam yo tia kawan ke jingling a kata vi ka jingling a bat abriu bala ling a ujule klumar ba kami be ke jingle klumar nomar ba kini ki daw ko bala ong epi ki daw ke jemu yo tia ke ti santali tileram yo tia ka ling a anda ka ling a usai tan wan batai hentu sedang ban man le klumar ban bam no kum tu ban le no kum tu kum kita vi nang ta ka baar kada daw ke jing bom lada myo tia ka ba mi na ke jing myo tia ken ke di ke jing shapting shibu men kum tu em da pilatia kum tu da la mi ba kum tu nei shiteng senya mar barabor shiteng senya kala long bejar ka beneng ka mariang nei yo sngom sa tang ki merat yo sngom sa tang gi knyang ki bapa shin shitai nei titil ada pim yo tia ang tu shibu pi tia aku ke kamera ka ba kam paji pitiang tu pem yo tia em pi yo sngo ye ki aka mario sngo bait dalam yo tia su bi iki jing sawai ki ba bonjang teng teng da de ka por bale erle di yo sngo ba pa kedung kedang kumdo le usai tan wan batai pe utau long kom tau pen shifting ko wan sa ka jing sim ka jing shifting habam yo tia bi teng teng shifting don bun de ki ba pet tia kimi no ada gede tia bat tia marwe kilit no bat nur ban ya tia lang kalong kumta namar balai tang naga daw ba kim yo tia kadu kapen shifting yu tu priu gede gabriu onda shifting da piper sang tia tak nur penam yo tia kadai hok haban change jaka haban kerja jaka kata gede ka daw mo ka bami na ka jing bom yo tia bat ka balai ka bami na ka jing yo tia gede ka jing swai sisa rai kho bau buriu met bat met sim la dom yotia kadon ki jing rai kho teng teng la dom yotia teng teng wat bandit school rom kwa ban litri rom kwa nei teng teng haba bam ro snu thang ya ka bam ka di ru teng teng uthaj khadu kami isa ka jing dom riang ka jing ka di tang na ka daw ka jing bom yotia vi ka di tang na ka daw ka jing bom yotia kimi ki ni ki kajing semai higa mensiam kidon teng teng wat gitu ke bala syakri yo bleiro ke bala sedang ban syakri yo bleila da kimpen biang kimpen khut le gitu ki santeli ke bala pen i menem kami kalong kum ni teng teng semai ha ke jinglong bakan jam mensiam kum tu
teng haba puli Bible sengu ko basu to don teng mam sengu to kimi kita ki pi lada ngim penbiang ya kan ya kini ki santeli ka bang lapani pi meneken tikini ki deki ka bang kwa ban ni jubab ni kadai jengkeli ke jengpi ti kublai shibon ni jengkeli ke jengpi ngat kalong ke jengker khu yupi bat kum juro yu pilang barok ki perlak ki bepet ti ngat kalong ke jengker khu ya kanika jengkeli jeng ikong iba ka daw je ke jeng bom yotia bat balei bom yotia bat ka bami na ke jeng bom yotia ti ngat yu si don na pereng jengpi pi don yigi ni ki jenglong ngakwa ban pinpet chwai ni ki santeli ki jenglong ka bangala pen ifi na do mane di kublai shibon kong iba ni ke jengkeli ke jengpi Kublai shibon pastor mo ngalak syai kini ka jengkeli ke bangala keli pi bat pila yok ban jubab tinggal sutu ban nganget ba piruk barok ki bapet kini ka por pila sutu bat pila syai ke jingmi ya ubreu le ni ka breu ki bom yok thia ti ke banga kwa ban ong ni ka por kumbai pastor apen i kini ki santli ki daw mo ya ubreu le ka breu balik ki yok thia kalau namar baki cengai na ublei ti ku aban ong yipi we be brong ngit pili yo sngo ni ki daw ku ai ban ong yipi ba pin wan sajan ublei ti ublei un wan sajan jok pi knang opin yo thia yo si don deng jok pi ki pe ki ke video pim ji yo thia abar o sikata wan sajan jong ublei ti ublei un wan hajan jok pi amen banang taru ken mau ban duai hakamat jong ublei syo ban thia lada pim nang man duai ila upload ya ketika video kumno banduai sya bantia pila ban page ro ya ketika video ka bangila dap upload kenang ma pin la banduai sya bantia apa pi duai sya bantia kalong kumba pikir kan ro ya ladi hago pe pitia ro pintia asuk pintia ada ka basuk ka bakmen mo kan amdan jingtut ka jingwet ye pi web e baro bat kan mau mo hakaba pi duai sya utrai pi penbet ela ka jong ka GM ha utrai pi panma pa utrai PM ya kata ka GM ka pen sngo bai oblei pule Bible duai ha oblei le ya ka mon ka jong oblei sya pen thia mo ha ka pile ya kini ke barok mon nganget ba pen yo thia barok simet kembang ala dap ya tu pi men kecing ya pen man sya ka por bangam pat sya mi utrai ngam ju duai ngatia la ka thia awan ki jing po asni rumah nang tawan sa ki jing siap ting bom yo thia syu barok simet kalak bet dah kabas new man bapak new namar balai kelam duai hari hadin pada adalah duai lawat la syam ya utrai pada hadin mangalak kelab amut pada ngaju duai berbor syaban tiak buat gecing pok new rekilong positif bet ngadon bet hakaliang nong job amen aku aban ong ipi web e baro roh ni kapon ta ngenget pipila yo jikai na ka e ka bang ngala kli paso bai paso la pensyai hapdeng jonga hapdeng cok pi baro ni kapon le ye kani wat nang kong yo ublei bu nang kong yo ublei na marba gospel yo anis nong khatsan kom jo mo dekat ke basan ben kong ter ki dekat mo jisu ong tu la da klam manga pimla le e amen tak ada orang dapat tiap amen miedo kan mau bapi don kami o Jisu namar klem o Jisu pim namla pan le ruam tibu nukong e ublei ulong ka kenro epi ublei ulong ka jingker epi pin tiap ha ka besok ha ka jindar kat jong try ti kani ka kubur ka bang yo ban ai syapi ni ka pon mengai dekat di paso yo ban ai syapi ni pon ngenget ka long bless ka long bela kerku nam ta jong pilang baro nang ni syakmat ngenget ba pin yo tiak suk no kenjai ha ka pile ya kini ki ya ka ka bang le yo ka ban ai jingmot syapi ni ka pon ta bu no kong yo ublei ti ka baro ken sabha ublei ni ban ker bandai pi ti ni ka pon yan ai ti bingi paso yo ka ban ya lamingi ka jing duai nam ta ha ka ni ka pon ta ban duai na kam ta jong pi we pe baro ki bom ju yo thia ha ka pon men mit la ni men sngi tingin yo ban ya duai nam ta jong pi ni ka pon tra ni gar ko yupi gni go por ngin yo ban ya duai lang ni go por blay on yo ban ri jai ye ge jimot jong pi ti shwanga ka ba ngan duai gni go por ngin ya duai lang ni go por ngan pen ken mau yupi na ka the court nega ketian ga jung try nget kanong ga jingker khu ga jung mentoy ga bakrau yifi nega kitab sam kanabar ga basau ga the court ga bapra ga bongkom ni ha ga besuk ngan thia atrai nama tang mamen pen syong yanga ha ga besuk ga jung bu amen ga de ga ketian ga jung try ti ha ga besuk pen thia nang ni shikmat penam shifting penam martatin plain kar khu plain ai bor ga jim ga jupi tong ni duai lang ga por plain yo berkutong ya duai
Ko pa ba ko Try ko wan Jesus shme bogor nga play dry ba ko ka ra ga chome ba ka ai try ngo ni iba klima try ta ga go ko Jesus bogor melong try mo play ka shibun ka pa bogor try kini ka por ka bogor ka try ka bini shong ka try Jesus ni ga jaka ko pa bogor try ya ka bani share kini ka kubor ka pa bogor try Jesus be ka try shapang ka jing pom yo tia ka try Jesus be ka try ka dry ka pa bogor try sidon kini ki khon ka chome ka try Jesus kan tem ni shin rang ka try ki bom chi yo tia ka try men met ni men si ka try ki dan den ka pa bogor try ka jing leng a ka jing bisa try nga dry ka try na do ka klipan ka bamanta ka try Jesus be ka try ki long ka try ka bala yo tia ka pa bogor try ka kerteng ka jong cheese Christmas try ki nang man bu no kong ya me ka pa bogor try hallelujah try ka chim chi baro try me men care men dai ki men protect ki try ka tia ka basuk ha ka jing dar ka chome ka try nge ka try ka tien ka chome ka try ha ka basuk kin tia bat kin yo tia ba na me men chong ki try ha ka basuk try ka doi bless ko try ni kun chome baro try ki ba pek ki ba snap ni ka kubar ka try Jesus be ka try nge ka pa bogor try nang ni shikman try kin long ka try ki ba yo tia sok ka try ha ka present ka chome ka try kin kin shapting kin bu ko nge me ka try ai ngo ai me ka Jesus bogor ka buram baro ko long shome batang shome ka Jesus Christmas ni doa ai ngo ye me amen amen tu blay ni aban kerku na ka banta jong pi we pe baro nget be pilong bless leng bang nek tien ko jong blay ni ka pon tangin suyo bani kenduk pat sak ha ka we pat ka puar ka bless you ban amen